ka shithi ka baning kong upol sige Nong Korinth kalanong ka bakhatal ti syapang kita ki jing ai ba kanjaman sim ko para banget ngamon ba pinam tip pitip ba man ba pila julong ki gentle laju yalam penwer no iaphi sekiti ki Blei thau ki bam nang kren kat bala yalam iaphi na ba kumta nga pentip hapi ba omdan manu menuru uba kren da umen simu Blei uba ong ba ujisu ulong balatim but omdan manu menuru uba la ban ong ba ujisu ulong utrai and rei tang ha umen sim ba khoi te don ki ba pher ki jing ai and rei uju umen sim ba don ki ba pher ki jing shakri Henry uju utrai badon ki paper ki jing tray Henry ulong uju U Blei uba pentray ki eke baro ha baro Henry la sam ya ki jing penpau umen sim ha uway po uway ya ka ban pen mentoy namar ha uway la sam da umen sim ya ka Ktien ki jing pen start bad ha uway pat ya ka Ktien ki jing pen tip kat ba kumuju umen sim ha uway pat ka jingej da uju umen sim but how way pat ki bor man penkia da uta uju man sim but how way pat ka batrei ki kamba but how way pat ka batrei ki kamba but how way pat ki jing thulupa but how way pat ki jing penya pheri ki man sim but how way pat ki thlit bonjat te how way pat ka babatay ki thlit handa yakini ki ege baro ta uju hi man sim upen trei hapo da ka basam ha way po way halaka jong ka jong kat kumba usngobahi namar kumba ka met kalong ka way penban ka don shibun ki dikhot hele ki dikhot baro ki jong kata ka met haba ki long shibun ki long ka way ka met kumjuru ukrest namar da way umen sim la pen baptis yangi baro ya ka banong ka way ka met laki ju laki gentle laki mrau laki balai luhut bat la pendi yangi baro da way umen sim namar kata ka met kamlong tang shidkhot Henry shibun lada ka kjat kan ong na bangamlong ka kti ngamdai ya ka met om na kata kamdai ya ka jong ka met balada ka skor ka ong na bangamlong ka khmat ngamdai ya ka met om na kata kamdai ya ka jong ka met lada ka met baro kalong tang ka khmat hato hangno kalong ka basnyo lada baro ru kalong tang ka basnyo hato hangno ka ba iyo Henry minta U Blei ula bu bet yigi tigi dikhot ka way pa ka way naki haka met kat kumba ula sngo bahi balada kita baro ki long tang shi dikhot hato hae kata ka met Henry minta ki long shibun ki dikhot Henry tang ka way ka met te kata ka khmat kamla ban ong haka kti ngamdon kam yapha lemne pat kata ka khle kamla ong haki kijat ngamdon kam yaphi Henry da kumway kita khot met kiba I kham tolot ki kham don kam penban pat kita khot met ya ki bangi tharai bagi long kiba kham klemburam hakine ngi penkop kenjai ka buram ka ba khambun pat kita khot jongi kibam ibha ki yo ya ka jing pen ibha ka ba khambun namar kita khot jongi kiba ibha kim don kam ya ka jing pen ibha Henry U Blei ula pen ya biang lang ya ka met da ka ba ula ai ya ka ba khambun ka buram ha ka khot ka ba duna ya ka khnang ba kan omlong ka jing ya prat ha ka met Henry ba ki khot kin yo ka ju ka jing sumar para da khot te kumta la da ka way ka khot ka shitom kita khot baro ki ya shitom lem la da la pendan buram ru ya ka way ka khot kita khot baro ki ya kemen lem kumta ti ma phi philong ka met ukres bat ki khot jong ka hala marwai te don ki ba U Blei ula thong ha ka balang ka ba ningkong ki apostle ka ba ar ki nang thulupa ka ba lai ki nohikai anda kumta ki ba le ye ki kamba hadin kata ki jing ai bor ban penkhia ki nong yarap ki ba sinshar bat ki ba bunjat ki thli hato baro ki long ki apostle hato baro kilong ki thulupa hato baro kilong ki nohikai hato baro kilong ki bale ki kamba hato baro ki don ki bor ban penkia hato baro ki akrende ki thliet hato baro ki batai Ktien handai tu da kwa her phi ya ki bor ki ba khamba tinga pen I hapi ya kalenti ka ba khamba pen ban